ka kubur ka bang kwa ban wan ra akane ka step ka long on pen thamai bor ka kitab ke jong Isaya ka long ba sau po ka dekat ka balai puai kong henrei kita ki ba ap khami ya utrai kin pen thamai bor kin her sejrong de kitab niang kum ki pukni kin mare kin om sngo thai kin yat kin om sngo luai ki kun Israel ki don hapdeng ka jing sha ring marau ha Babylon tingi sngo thu hapdeng ka jing sha ring marau ka don ka jing ka bakrau ka baki hab ban yai lang ba kimla ban le kat ka baki kwa kimla ban le kat ka baki mon ki don hapdeng ki jing ki babun ka jing du jing kerman ka jing sngo du bor Henry hakabakum kata kapor ka ketien ublay kawan. Siya ki kun Israel. Ban pentengan yaki ban ai bor yaki niki kun Israel. Kaniga ketien ka jong blay ka ba ngalapule. Ka kentu yaki kun Israel. Bat ka kentu yang nga bat yangi iway pe iway. Kata kalong ban au kami hau try. Kenang ba on pen thamai bor ya ubrio la ne ka brio kidon kamban ap khmi au trai habong ap khmi au trai ka mot ban yaisha ban bu ka jing shania hau blai om haladie ban khmi lentiru ya ka jing pelaj ka ban ublai onda habangi la ap khmi ka jing pen thamai bor kan wan bun ba ki brio ki kwa ya ka jing pen thamai bor ki kwa ya ka ta bor ka ba na ublay Henry duna pat kiban shim ya ka por bakin ap khmi bakin wat ya ka khmat ka jong ublay tingyo ya ka jingmi hang ne kat kum ka ne ka dekhot baladang i ap khmi hau trai ka bible ka ong ba on pen thamai bor yangi bangin la ban her shajrong da kitab niang kum kipukni kidei ki tang maki ki jaj sim ki bala ban her shajrong na ki sim baro bat om tang bakila ban her shajrong tam na ki sim baro Henry ki pukni ga don sakaway pat ka speciality ke jongka kata kalong baki pukni ki la ban yo i wat na jengai deka ka ba ngila ban yo i nang ne kalong ba ki brio ki ba ap khmi hau trai kidon ya kata ka jingla ban kieu shajrong kidon ya kata ka jingla ban yat shaprang kadon ya ka jingla ru ban yo i jengai ki baro ki baja sau dong ha ka jing em jong kum ki brio ka bible ka yathu yang iru bahang ne ki ong ba bangi ap khmi au trai hoi ngin long kup ki pukni nang tangin mare ngin om sngo thai ngin yat ngin om sngo luai haba ong mare ang inom sngo thai ka mot bakran ni kata ka jing bom du bor ka jing ne ka bor wat apdeng jong ka nu ka jing yasem jong ka jing em ka bor jong ki ka ne haba ong kin yat kin om sngo luai ka bakran ya ka jing long steady ka jing long bayai ne ka jong ki ka jing long lada ja ka baja ka jing em lada ka jing kendu ka long ka bakumnu ru handai ki don ni kata ka jing yai ne bat kata kanja de habangi ap khmi au trai tike ka bangadon bang kentu lang yang i wei pu wei ha ka ne ka step jong ne ka singi kata kalong to ngin yai ap khmi au trai khanang ba on pen thamai bor yangi yo le se don na preng jong pi la sngo du bor pi sngo tlot bor pi sngo bom la shu ban ya chaprang kan mau ka ne ka wei to ap khmi au trai ublei on pen thamai bor ya pi shania aki kular ki jong uplay namar detang ma u ka telong bat ka bor ka pengila ban yo uplay un ka khu yakini ki tien amen